Ka expert committee halor ka bah thungkam lani ka state reservation policy ha ka jilla Meghalaya kala pha jing pente bakan penlong ya ka jing yalang pen sngapaj ba halor ki mat ai jing mot bala ai da ki riushiment ki seng bhalang ki seng sanhima bat ki weipat kumno ban pen bet thma ya ka ni ka policy ha ki tarek ba pher hau banai Risaw arajar pusau Kumban Shukro baka expert committee ke Blatau House Nambaladam haka jingalam u Justice Retired Mr. Mulchan Garg u Chairman bagi dekat bakan top u Justice Retired Dr. Satish Chandra u Professor D.V. Kumar u Professor Chandar Shekhar u Professor Subhadip Mukherjee kalapan ya ki jing ai jing mod hau banai jerliu bat nai tung mentau snam na ki badan ki man ai jing mod bat jing kan tho ban pen bet thamai ya kanika policy Hagi shiti jing pentep haka arpau tarik nai luar arja arpusau syakin nong ai jing mod bapher ke expert committee kala ong bagi tarik ban penong ke jing yalang pen sngapaj ba halor kini jing ai jing mod ya kate ka policy kin long haka lai tarik sau tarik bat san tarik Risaw arja arpusau ha state convention center Shillong laban rap bakapor kan dai nadu ka khandai beje man step hadu kapor henriu beje janmit Lakadoru bahatura bat William Nagarpan kan day nado ka arpuai tarek hado ka arpusan tarek Risaw arja arpusau bat ki jing tip babnya halor kini ki jing pen sngapaj ba an sa pentep khamhadin ka expert committee ka patharu baki bala ai jing mod kin wanra ki kot ki slaban kersan ki mat bat ki jing kan tho jong ki ringkat ki dur bat identity card Kumban Shukro baka sarkar jalla House Nambaladap kala rai ban thau ya ka expert committee ban penbet thamai ya ka reservation policy hadien ka jia khi dau ba Arden Miller basayomaj u president ka Voice of the People Party u badai ru MLA ka Nyngkong Kate ka jia khi u ba Arden dak ba shat ngan bat dawa pen kala ya ka state reservation policy nado ka arpulai tare jemmang araja arpulai kala kringi ki paj ba na keleng ka jalla ban kersan ya kate ka jing dawa Kani kajing ki kala ne si posngi ne arspa arpuai kenta baru ba ardan ula penkot ya kajing sya tangan jong ha ka si tarik ujellio arja arpulai hadin kajing kular ka sarkar ban thau da ka expert committee ban puli benia bat ban penbet thamai ya ka state reservation policy khat khandai spa nyopu ar Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya